Hadien kumba 31 tylli ki jingïalehkai khlem da shah rem, ka Morocco kan pynkhreh ban ïakhun pyrshah ïa ka Netherlands ha ka round kaba 32 ha kane ka FIFA World Cup. Bad hato ka Morocco kan thaw ïa ka history ha kane ka World Cup ba kan lah ne em ban pynkhlem ïa ka Netherlands, kawei na ki ri kaba khlaiñ ha ka jingïoh thep kol? Ka jingïakhun kaba khraw hapdeng kine ki ar tylli ki ri ba khlaiñ bor, ka ri Morocco na Africa bad ka Netherlands na ri Europe. Te paralok, ka jingïakhun ha kane ka round kaba 32 hapdeng ka Netherlands bad ka Morocco, baroh ar tylli ki kynhun ki khlem da shah rem na ka jingïalehkai ha ka group stage. Ka Netherlands ka la rung sha ka round kaba 32 da kaba bat ha khlieh duh ka match ïa kheiñ point, hadien ba ka lah ban pynrem haduh 5-1 kol pyrshah ïa ka Tunisia, jop ïa ka Sweden da 3-1 kol, bad ïakhaid bad ka Japan da mar la 2 kol. Lada ngi phai pat sha ka Morocco ruh ka la rung sha ka round kaba 32 khlem da shah rem hi, ïakhaid bad ka Brazil, jop ïa ka Haiti, bad jop ruh ïa ka Scotland. Te ka Morocco ka la ïaryngkat point bad ka Brazil, hynrei ka Brazil ka tam da ka goal difference. Te paralok, kane ka jingïalehkai ka dei kawei na ki jingïalehkai ba ki riewieid football ki kwah ban sakhi bad ka mih ruh ha ka por kaba biang kaba ngi hap ban khie step, kata ha ka por 6:30. Balei ki riewieid football ki kwah ban peit ïa kane ka jingïalehkai? Dei hi ba kine ki ar tylli ki ri ki long kiba pynitynnad ïa ka jingïalehkai naduh ka FIFA World Cup ba la dep ha u snem 2022. Kumba ngi la sakhi ha ka World Cup ha u snem 2022, dei ka Argentina kaba pynkhlem ïa ka Netherlands lyngba ka jingïashut penalty. Dei da ka jingtbit u rangap kol ka Argentina, ka lynti ïaid ka Netherlands ka la kut noh dang na ka round kaba phra. Te lada ngi phai sha ka Morocco ruh ha ka World Cup ba la dep, ka la poi shaduh ka semi final bad ban ïoh ruh ban rah ïa ka kyrdan kaba saw ha kane ka lympung, hadien ba ka shah rem ha ka jingïakhun ha ka kyrdan kaba lai, haba ka Croatia ka la lah ban jop pat ïa ka Morocco. Te kat haduh mynta ka ri Morocco kan dei kawei na ki ri napoh dewbah Africa kaba lah ban pynkyndit ïa ki riewieid football ba kan lah ban pynrem ïa kano kano ka ri ha kane ka World Cup. Hynrei lada ngi phai shuh shuh sha ka Netherlands, ka don ka bor kaba khlaiñ bad ka lah ban ïakhun bha. Lada ngi phai sha ki jingïalehkai ha ki snem ba la dep bad mynta ka la thep lypa 10 kol tang na ki lai tylli ki jingïalehkai ba la dep. Khamtam ka jingïalehkai bha u Brian Brobbey uba lah ban thep lai kol ha ka jingïalehkai ba la dep, kumjuh u Cody Gakpo bad u Soumaré kiba la dep ban ïoh thep mar ar kol. Bad don ruh ki riewieid football kiba dang mut ba ka Netherlands kan tlot ha kane ka World Cup da ka jingshah kyntait bad khlem shah jied u Xavi Simons. Bad ha ka jaka jong u la jied da u Brian Brobbey, hynrei une u rangïalehkai u la lah ban ïalehkai bha ban thep lypa la lai kol. Te paralok, lada ngi phai ruh sha ka Morocco, ka dei kawei na ki ri ba khlaiñ bor na dewbah Africa bad ka dei ka kynhun kaba nyngkong ban poi sha ka semi final ha ka World Cup napdeng ki ri na dewbah Africa, kumba ngi la sakhi ha ka World Cup ba la dep. Mynta ruh ka dang bteng ïa ka jingjop haduh 31 tylli ki jingïalehkai khlem da shah rem. Bad ha kane ka jingïalehkai ha ka group stage jong kane ka World Cup ka la thep lypa hynriew kol. U Ismail Saibari u long u khlur uba khraw tam bad uba paw bha mynta, uba la thep kol pyrshah ïa ka Brazil, pyrshah ïa ka Scotland bad Haiti. U lah ban buh jingma ïa ka Netherlands. Lada u thep pyrshah sa ïa ka Netherlands, un sa lah ban pynïaryngkat ïa ka record jong u Roger Milla kum u nongthep kol ba pawnam tam na Africa ha ka World Cup. Te paralok, mynta ngin phai sha ka history hapdeng kine ki ar tylli ki ri. Ka Morocco dang dei ha ka sien kaba hynñiew ba ka ïoh ïashim bynta ha ka World Cup. Ka rung nyngkong sha ka World Cup naduh u snem 1970 bad ka lynti ïaid jong ka ka kut tang ha ka group stage. Bad hadien nangta ka Morocco ka la duh ban rung haduh lai term. Bad ha u snem 1966, ha u snem 1986 nga mut ban ong, ka la rung biang sha ka World Cup bad ka la poi sha ka round kaba 16. Bad hadien nangta ka duh ha ka shi term bad rung biang ha u snem 1994 bad ha u snem 1998. Ka lynti ïaid jong ka ka kut hi ha ka group stage. Hadien nangta ka Morocco ka la kynjah beit jar khlem da ïoh rung haduh saw term sha ka World Cup. Duh ha ka World Cup ha u snem 2002, 2006, 2010, 2014. Bad ha u snem 2018 ka Morocco ka wan phai biang sha kane ka lympung ba heh duh ha ka pyrthei. Bad sa shisien ka lynti ïaid jong ka ka la kut ha ka group stage. Te kaba phylla dei ha u snem 2022 ka la poi shaduh ka kyrdan kaba saw ha kane ka lympung. Ka la jan ban jop ïa ka third place lane ka kyrdan kaba lai, hynrei ka la shah rem ha ka Croatia. Te mynta ka Morocco ka la poi sa shisien sha ka knockout stage, kata ha ka round kaba 32, kaba kan ïakhun pyrshah ïa kawei na ki ri kaba radbah na dewbah Europe, kata dei ka Netherlands. Bad mynta lada ngi phai sha ka Netherlands, ka dei kawei na ki ri ba khlaiñ bor ba la poi bun sien ruh sha ka final, haduh lai sien ka Netherlands ka la poi sha ka final. Bad ka poi khatduh sha ka final dei ha u snem 2010, haba ka shah rem ha ka Spain lyngba ka extra time tang da iwei la not goal. Bad shuh shuh lada ngi phai sha ka FIFA World Cup jong u snem 2022 ruh, ka Netherlands ka pyni ïa ka drama kaba itynnad ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Argentina. Te paralok, lada ngi phai sha ki jingïakynduh jong ki, kine ki ri ki la dep ban ïakynduh tang lai sien. Bad shisien la jop da ka Morocco, bad arsien la jop da ka Netherlands. Te ki la dep ban ïakynduh ruh ha ka FIFA World Cup ha u snem 1994, haba ka Netherlands ka jop da 2 la 1 kol. Bad hadien nangta ha ka jingïalehkai paralok ka Morocco la jop da 2 la 1 kol. Bad ha ka jingïalehkai paralok kaba ha u snem 2017, ka Netherlands ka la jop 2 la 1. Te ka mut kine ki ri ki jop beit 2 2 la 1. Te nga ruh nga lah ban ong ba ha kane ka jingïalehkai ha ka round kaba 32 ruh, lada jop da ka Netherlands ka lah ban jop 2 la 1, lada jop da ka Morocco ruh ka lah ban jop 2 la 1. Te kumba phi la ïohi, ka Netherlands ka don shibun ki rangïalehkai thep kol ba kynsai, hynrei ka duna pat ha ki rang ap dien. Te lada ngi phai pat sha ka ri Morocco, ka don ka jingïada kaba khlaiñ bad ki rang ap dien kiba khlaiñ bad kiba stet, bad kumjuh ha ka jingthep kol. Da ka jingdon ïa u Hakimi bad ïa u Saibari, ka lah ban buh jingma ïa ka Netherlands lada kam lah ban ïada tyngeh. Te paralok, phi lah ban thoh ïa ki comment jong phi, hato mano ban jop ïa kane ka jingïakhun. Lane ka Morocco ka lah ban pynkyndit pyrthei biang sa shisien, ne ka Netherlands ban jam sha ka round kaba 16. Te tad haduh mynta la ïakynduh ha kawei pat ka video. Lada don na phi kiba dang thymmai ban peit ïa kane ka video, wat nym klet ban subscribe, ai like bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun eh.